Narumpayu Neoskum, ka channel nam daki padba, ka briyo nyotarp. UMDC ke NPP na maulai uba table lang pathaw ulapan pau ka jing artatin panyakun biang ya ka election ka bansalong hagi kindiat banai banwan ulong baula yakun ya ka election MLA la laisin rei uklem poi sya kathong berhadin baula job ya ka election MDC house nem ahar jarkat khandai ula persyang ban pen pau ya ka jing angnut ban trei rei ula ong baki jing angnut jong u kim rung satya haki nong chong shinong ka maulai bat kim ibit ya u ban long uta unom ikmat hakani ka kenti ngahap perkhat arsin ngala ban poi sya benta bangan nam yale syu ya ka election namar hadin baki pat ba kila pen ko bor yang kumo MDC ngala train rei ngayo i bakani ka jing trai kamrung haki jing mut jing perkhat ki pat ba ulong hapakli uba tei bor ulong bo ting ya kata ka sengsan perthai thamai ban yakun election namar haka election ka dei ka mon upat ba haka jing yale election ngam ting ya ka seng thamai ni ka barim ka jingyale election jonga ka day na kabenta ban wan ra jing mento ya ka shinang maulai long MDC habakli shu ba taibor ulong ba ya ka bahadin umpat nang ban batay laundang ya kun biang ni ya ka election tangba ya ka bamenta u artatin